Kublai pi baro. Kakten kasih jungi kaong. Ban karngeo kabashi. Kamun ayu kata karngeo. Hato kane kantin rngeo. Kadai ka kantin lengkot jung ka kantin serngeo. Ada kadai kumta. Kadai ka serngeo jung nopat. Kumi Catholic. Hato ngila ban ngay chapang kata karngeo. Kinon sao tuli kimat kiba kerpang kiba ngalalum na kinong thokot kasih jungi. Man pasong thoi pi chapang karngeo. Kabali kong kaji sunu tho karngeo kum ka dur serngeo blay. Balapan kup hau breu. Bat ka sharp jongu blay. Karkum EW thaba hajing tho jung i kaba kerteng thwet jing start. Karngeo kadai kata kenja serngeo blay. Kaba sharp haka long renyeng long reta. Ka ikhtiar baka sharp kaba blay bat kup hau breu. Haktin padang ngilam dong ka day divine overshadowing ni God's presence. Karkumi kong sweetie mon renja apat. Karngeo kadai ka bor mayan bakan jablay. Bau blay uyapan kupan pong hau breu haga jing wan long breu jungu. Karkumi milim ngapat haka sawang karangli. Ito bakarngeo kalong kaway ka ba unong bo nung tao ula shon sharp lupa haka jarwat jung way pa way ubreu. Karkumi Dr. Fabian Lengdo apat haka jing tho jung i katamay perkat ukasi. Karngeo kadai ka durmayan ni ethereal image ni ngilam dong heavenly image jung umbreu nado met hado mensim. Padi ong ru bakar ngeo kadai ka dur mensim ni spiritual personality, spiritual identity jung ka met bakar mensim jung umbreu. Habang inu jor kini kentin serngeo blay bor mayan bakin jablay balapun kup hau breu kadur mayan dur mensim jung umbreu baka sharp jung blay ngasem bakia seriem thik ba kitab Genesis iway arpunyo kabaong bayangi latau hakadur jung blehi kabamut kadur breu kabade ka jimayan bakin jablay na banta jungi Catholic kane kadur blay kamdai setia kasarngio jung blay Henry kadai kadur jung Jesu Christ Paulus bako yuong bau Chris ulong kadur bayo i jung blay bamyo i ukon prangsgi kijin tau baro Nipong kane kadur blay jung Chris hagapor baptisma. Paulus bako yuong mapi barok beliau baptisma hau Chris pilapong dau. Ulong biang bayang ngiru lashon syap daga baai ya kesenjat umensim ha kita no jungi. Mat kamet jungi kane ka temple jung mensim bakoi. Kane ka jing shon syap haman na way pa way breu ni tau Kristan ka urlong hagapor baptisma hi. Kiba jem rengeu ha kane ka benta kidai gitu ki breu kibala slot no ya kane ka dur mayan blay naki. Kino penia breu, kino eksud, kino bela kampap kamsang ka syarkai. Makum ter kidai ki breu kiba jem rengeu bar kiba ile persya man pen jem rengeu ya kiwai. Kikasi ki ngai ru baladang i khot ksud no penia breu man syo no nang kap tlen makum ter ya kiwai par ki breu. Ngi pen jem rengeu ki nama kini kijing khot ni kijing sing ya ki wepat ka peniran kat ya kata dur mayan blay ka jong kita ki breu sia ka dur mayan di ukso ukrai ne uta orngeu wat haba penting perse ki khon ki ti sepang ukso ni ki mrat kan syaru ngi juong wat penting yo jemrngeu ki khon nama kijing ting kadai ka bol baklan pha jong ka jing dum kabar kaji sotho ya karngeu kum ka jaka ni kerdan jung breu hapane ki jing thau baro I Dr. Fabian Lengdo ito bakar ngeu kadai ka jaka ni ka position u breu kum badon mensim hapane ki wepat ki para breu badon mensim hapane ki wepat ki kenja mensim kum ki ksoj ki snayap par ki blay ki diken I ongru ba uno bala do no ni hap no na ka position ni ka kerdan ulong u breu bala jem rengeu ya kani kajing mudru ngilap pasang tho kat kum jika jeng kebalang ba ublay ula ai kani kajaka ni kerdan hau breu belong uta ubahalor tam eke baro ki bola thau ba belong ukan rat jong jing thau jong baro Henry lang bakapop ubreu kum no da kata kajing long bala hab jong ni fallen nature ba kata ka dur blay hau ka syak pen thok briano da kata ka pop ten rai kabakam sotanan kalau shushu ba lengba ka baptisma la weng no ya kan ka jinglong ba hab jungi we bi we ba chisndon la kan ti ngi cha jinglong ki khon jong blay om kum shakri jong u ku balong ki angel
kimrat bat kiwi pat jing thau ba boleh labo ka Bible ko ong pilong baro ki khon jong blei na ka daw jo jing nge jong pi hau Jesus Christ ka jing pinjem rengeu ha ka ne ka bantang ngila so thu kum ka jing le jong ngi ya kino ikam ne kren kino kentin ki ba pen hapo no ya ka ne kerdan long breu sha kerdan jo kiwi pat jing thau ka tin kasih jing ngi ko ong bala dang ikot ksau ne khot mrat ikiwi bala dang ikot pha ne ka yo sendrang breu ru ni pinjem rengeu ya u wat man shu acting ya de kum unong yap de ban thau ya kasenduk jong unong yap da ka niang jong breu badang im kalong pinjem rengeu ya de kinget ba kalong ka pinjem rengeu na ba breu de jing thau ba halor tam jo jing thau baro jong ublei bat ba umbit satia pani rangkat ya kalong niang jong tau breu bat kimrar kimreng bat ki soi ki krei bat kinong yap kabalai karkum ikong sweetie mon renja karngeu kayem kum kasti blei banda ban ker badhaka ong iba h milim ngap don ka hok kasot bakentang kikasi kinget ba karngeu jungno kam ju sha job thala kan ba breu dang bat badang tip ya ka hok ong judon bala ban penjot yo kene gi so tho ro kaya hap sikan dai e bajika jung ka balang bau blei udayo nong yada jongi bat ka hok kasot kum gajing shisha gajing shirhem gajing nget gajing pen im ka tin ublei bat gajing duai ki dei ki atiar ya pom jung blei persya yok sui ki bor breu ki bor mariang ki nok san sha basniu bat ki men sem bomman gajing pen jem rengeu ha kane banta ngila man ong ba dei na mar jing do no ya kane jing yada jung blei habang ngim bat shu ya ka hok kasot kasam lai penyo sa phok ong u try u polite ya ki bahok na ki reus neu na ba ki la phet re sha u ki kasi ki junget ba ki break ba ya pen sau ki ba pang khro pang swai ki ba hap par jen thut ki ba sha pan yap ki ba sha le sneu ki ba sneu ka bok kanosip ki ba ong don shu ka hok kasot hakalong breu jong ki ba kum ta ter ki de ki break ki ba la jem rengeu ne ki ba la sha pen jem rengeu ma pen e rengeu biang ya ki di ban le e kan nem karukom nang ba ka khan ka shat ne ka le kiu shaulom sobat beneng bar ka dwai ka piran te haba lum lang ikini baro ki bangala yo kumi catholic ngi dei basong tho e kar ngiu kum ka bor blei ba mayan ko pelong ngi wei pe wei ha ka dur blei jo uhi ya ka ne ka dur blei bamla ban yo i la pella ngi ban yo i ha ka dur jo Jesus Christ lang ba baptisma la pen e ngiu ngi ek senjat umen sim ba khoi ba de ngi la kan tiu cha kerdan jo jinglong khon blei ka jing jem rengeu ko man suong no ka dei ka jing pen thop ria ni pen sneu ya ka ne ka dur jo blei ka badon hangi wei pi wei lang ba ki pop ki sang ke jongi bat ka jing pen do no jongi ya ka hok kasot ha ka long reng maran jing ka jongi man pen e rengeu biang ya de ngi dei ban bo de ka jika jo Paulus na sithi sha ke Kristan ha Ephesus Andreu sipo hadu ka pra Malaki usah tahu lom sampai beneng, bodai lom kalbari, bodai kendu yau belai haka Eucharist bakoi. Ban pla man gapor ilaki pop kisang, ban duai ban puliak tin jong belai, baru ban pendroi yang kahok kasot hangi iwei pe wei. En yoro Jesus Christ, junum la junum. Amen.